Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ki dkhot jong ka seng Khasi Students Union Jaintia Hills Unit ba la lamkhmat da u General Secretary u Samla Charity Suja, ryngkat ka jingsynran lang ki dkhot jong ka KSU Narpuh bad ka KSU Khliehriat Circle, ha ka 22 tarik mynta u bnai Jylliew 2020, ki la hiar sha ka shnong Ratacherra haduh Malidor, ka jaka kaba long khappud bad ka jylla Assam, ban talasi naphang ïa ka jingrung jingmih ki mynder bad ki bar jylla sha ka jylla Meghalaya lyngba ka East Jaintia Hills District. Kane ka jingtalasi jong ki dkhot ka KSU ka la sdang naduh ka jaka ba don ka infiltration checkpoint haduh ka jaka ba la buh ïa ka COVID-19 screening point. Ha kane ka jingtalasi ki dkhot jong ka seng ki la lap ruh ïa uwei u briew uba la kam ba u dei uba shong ba sah ha Laban Shillong, uba la wan na ka jylla Assam khlem don ki kot ki sla kiba biang, da kaba kam ba kane ka jingleit jong u sha Assam ka dei kaba u la ïoh jingbit na u MLA jong ka South Shillong Constituency, u Bah Sanbor Shullai. Hynrei wat la katta ruh ki dkhot jong ka seng ki la pynphai biang ïa u sha ka jylla Assam, halor ka nongrim ba une u briew u dei u bym don ïa ki kot ki sla kiba biang ban pynshisha ïa kane ka jingkam jong u. Ngi la leit na ka liang ka district unit ban leit tynrai ki mynder ban peit ngor halor ka jingwan jong ki, khamtam ha jingïadei ha kum kane ka por kaba imat tam na ka bynta ka jingsaphriang jong u khñiang coronavirus, u COVID-19. Te na ka liang jong ngi, da ka jingsngewkhia na ka bynta ka ïap ka im jong ka jaitbynriew, bad ha kajuh por na ka jingbthah jong ka KSU Central Executive Council, khamtam ha kine ki sngi kiba la dep, ka wan lyngba ka headquarter jong ngi hangtei na Shillong, ba ki la bthah ïa baroh ki district unit lane ki unit treikam kiba don hapoh Ri Hynñiewtrep, ba ngin peit ngor ïa ka jingwan tuid ki briew kiba nabar, khnang ba une u khñiang uba don, uba ngi tip kum coronavirus un ym ïoh lad ban spread, khamtam ban wan sha kane ka jylla jong ngi. Te na ka liang ka seng ngi la leit da lade hi mynne ryngkat bad ki nongkitkam jong ka district ki baroh kawei, ngi la hiar hangtei ha khappud kaba la tip kum ka Malidor, ryngkat ka jingïatreilang bad ka KSU Narpuh Circle. Ngi la leit da la ka jong ki khmat, ngi la peit ka jingïadei bad ka rukom check ïa ki mynder kiba wan, khamtam ha katei ka jaka kaba don infiltration. Bad kumjuh ruh hangtei ka jaka ba ka sorkar ka la buh ïa kawei na ka checkpoint ban check ïa kine mynder kiba rung ba mih na ka bynta ha kum kane ka por kaba ka don ka lockdown hapoh ka ri India baroh kawei. Kumno ban teh lakam ïa kine ki briew kiba wan nabar ka jylla ban rung sha ka jylla Meghalaya. Te na ka liang ka seng ngi la leit mynne bad ngi la ïohi da la ka jong ka khmat, khamtam ha jingïadei bad ka rukom mih, ka rukom rung jong ki briew kiba wan na kawei ka jylla bad khamtam sha ka ri jong ngi, sha ka jylla jong ngi. Bad na ka liang jong ngi, hadien ba ngi la don kumba lai saw kynta hangtei, ngi la check da la ka jong ki khmat, ngi la kynrah ïa ki mynder, khamtam ngi la peit bniah ïa ki jingwan jong ki ha jingïadei bad ka jingthmu jong ki ban rung sha kane ka ri jong ngi, kumjuh sha ka jylla Meghalaya baroh kawei. Bad hadien kata, kumba ngi tip mynne ka sngi ngi la ïoh ban bat ïa uwei u bar jylla. Uta u bar jylla u dei uba wan napoh ka jylla Tripura, uba dei ruh uba mut ban rung ha kawei na ka dong ba don hapoh Laban, hapoh ka jylla jong ngi. U mut ban leit rung, lane u mut ban leit sah. Hynrei na ka liang ka seng ngi la bat ïa u bad ngi la pynphai ïa u. Bad une u bar jylla, da ka jingpynphai jong ki dkhot ka seng, u la hap ban phai biang sha ka jylla kaba u wan. Te ha kajuh por ngi la peit bniah bha ka rukom check hangtei, bad ha jingïadei bad ka rukom check ka biang, khamtam na ka liang ki pulit ki la shim khia. Hynrei kaba sngewsih ïa ka seng ka long ba hangtei ki duna bha kine ki officer kiban peit na bynta kane, halor kane ka jingwan jong kine ki briew kiban teh lakam ïa kine ki mynder kiba wan poi shapoh ka jylla jong ngi. Kum ngi tip don tang uwei u sir u inspector ba ka sorkar ka la buh, hynrei ngi kyntu ïa ka tnat kam pohïing jong ka jylla ba kan phah shuh shuh ïa ki briew, khamtam ban pynbun ïa ki officer. Jingdei kumba ngi tip ba ka Malidor kawei na ki khappud jong ka thaiñ State Lyminghi kaba heh bha, khamtam u dei u surok bah, une ka lynti bah kaba ki mynder ki lah ban wan ha kano kano ka por. Hynrei na liang ka seng ngi sngewkhia halor kane bad ngi kyntu jur ïa ka sorkar jylla ba kan pynbun ïa ki pulit infiltration, Kumjuh ïa ki officer kiba dei peit khamtam ha ka jingïadei bad ka koit ka khiah, na ka tnat koit khiah, ngi kwah ba kan peit bniah khamtam ïa kine ki briew kiba lah ban wanrah ïa une u jingpang sha kane ka jylla ka jong ngi. Te ha kajuh ka por bad ka jingleit jong ngi mynta ka sngi ka long kum ka dak ba ngi pyrshah ïa kane ka jingwan jong kine ki briew khamtam ha kum kane ka por. Bad ym dei tang mynta ka sngi hynrei na ka liang ka seng ngin ïai bud dien bad ngin ïai kynrah man ka por ha khamtam ha kum kane ka por kaba dang kyrhei une u kñia jingpang uba ngi tip kum u coronavirus. Te na ka liang ka seng ngin ym lah ruh ban pdiang ïa ki briew kiba nabar ba kin wan shong wan sah kumba long mynta. Tang ki para thaiñ jong ngi ruh ki dang jynjar ban ïaleit na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, hynrei kaba phylla ba kine ki bar jylla ïoh ba lehse ki lah ban wan rung da kaba suk sha kane ka ri jong ngi. Hynrei kumba ngi tip ba une u bar jylla mynne na ka liang ka seng kaba la ïoh bat ba u la ïathuh ba u la wan haduh mynta ar sngi naduh ba u poi hapoh Ratacherra, hynrei u dang apply ka pass ban u thmu ban kiew sha ka jylla jong ngi khamtam ha nongbah Shillong ban leit shapoh ka Laban. Na ka liang ka seng ngi kyntu jur ïa ka sorkar ba kum kane ka por kam dei ban wanrah ïa ki briew khamtam na kiwei ki jylla khnang ba ngi lah ban teh lakam ïa une u kñia jingpang ba shyrkhei tam.